Kasinjo ginong sen charge nang apa Shillong kilapan pau ke jing mam hun habede bat ke jing suki palat ke jing bentrei ya ke surak folen nadu jingking shirpi ter hadu laimer apa Shillong kabala kalalong ka dau ba ka jingjor ka dhengkali man ka sngi ya ka ni kilapan pau ha ka jingle jurep lang ringkan ki officer ka sarkar jirla ki he pulet batru na ka liang ka NHIDCL ha ka steps ngi baar kablas dang nadu jan jingking shirpi bat pinkot pat hadu ka khongdong ba judi so shwaban poi laimer hagani ka jingjurep nakalyang ka sinjo kila ka dawru ya ka jingdan kam ban kiers khambha ya ki kenro surak thamai nakalyang advisor jong ka sinjo pa Daniel thank you haba kren bat kilat pathai khubor ulong bakila kenturu ya ka NHIDCL makan kampen stat ya ka kam khanang ba ki pai ba kinomat shu ya ka dhengkali kabala pinsertok nado dang step de ki kenta rayo rui ka jingkran no video ka million ba toshan ha marwen ubala pentep maka jingwan jongki ban jurep ya katai ka jingbentrei kadai hadien bakala don ka jing ujor nakalyang ka sinjok habaya dei bat ka jingbentrei ya katai ka surak folen jong ka rangba silong jong opor silong ha ka ba ka mensiem ka ba smokia ha ka meeting ka ba ngila dap longshen bat ngila pentemai ginong kiskam jong ka sinjok ti ka isu ka baning kongdu ka ba ngila siem kalong ban kenduk ya deputy commissioner yang ke East Kasih Hills menin bangin lek rabun ki isu ke bedai ba kathan jong ka poslong kendrai ke isu ke ba ningkong duk ke bakta ingi kalong ka jing sakun ne jing denggali ka balalong saba palat ka ba ngi kum ki nyongsong snong jong kathan ngim la shu ban pediang ne ban chu ngam te ka meeting menin layo ban ya kenduk lang ke jing don lang jong kitang ba snong bro kinong kit kam jong ka senjung ka police department but kamtam ya ka NHIDCL kiba pentrei ya ka project bat kumbala batai i video jeni ba ngilayo ban man inspect mene hang dia po jengki cerpi bat mila pensngau ya ka NHIDCL ba kajing sedang jong ka traffic jam hapo upper slong kade kajing slow jong ka traffic hapo jengki cerpi kamdei ba kadang sna ya ka tu ka side bridge ndrei kane kajing deng kali kala dei mentala ka tu kane penai bat ngila snow pensngau ba ki ba kandia kadi ka bangimla ban pediang namar ba ka kam kalong ka basuki siapa palat kajing tre jongki kalong kabam da biang adu kata bangila wan page ide kikmat la jong mene bat nakaliang jong kiru kila kubur hi namar ba kimla ban pendap yang ne project kumba kila kular ten rei pat kumbala pensai video ngilayo ba banya selok bat ki pat kila pensau di jing haba mangi nakaliang kesenjuk pat ngila kular mangi tre lang bat ki pat la dong kam ka jigarap ngilang tu bakloi banya rapiki ten rei mene ngilayo pat ban pensau yaki ba jadi ban pendap nak syawat buat ban repair ya kini ke stretch yang dia cerpi hadu ang ni alai mer ang ni berdeso kenang bakat trafik kan long ka bakam kloi bat ke strok kan bah bat ki beriu kelak ban yai namar lengi cross ya ka lubang ni bagin le jingle sesor men step por pra khanda ispo buje tang sulit yang tuas khamat ke strok pala kloi na koi sepo MES anjali pom gari khana kelak ham kloi ke trafik kan re hang ni pinepej menta la hadui bujero ke trafik jam kadang don ba hang ni strok kalong ka ge jing ya ki nong snong jong kene ka than bat kiwe ki isu pat kemala batai video kedai ba ki line department ki badon hang ni nak liang PHE nak liang traffic ro kila kular bakin kersan ya kini ka jimpen stat ya kini kam hang ni pot than jongi bat yang ai kubleisha ya video EDC ki department ni traffic police bat kamtam ki para nuk kam jong kesenjuk bangalai platform hang ni kapor mangi don kada jing snow kya hamin sem bani i ba ki nong snong jongi hang ni kin hamat ya kini ka traffic jam man kesni yawan mutasngi ni don rengkat lang bat ki sunjuk kirang ba snong bat mi don lang ki officials ki bawan lang naka PHE ki NHIDCL na liang ka office jong block development officer melim iwan ban jurip ya kini ka surok ba pentrei menta limba ke NHIDCL te kiladon kaptu kan ni ki jimujor naka liang ka snong bat ki jinge ba ki syam maki halor kini ka jing pentrei jong kini ka surok te mana ngila sedang kedai beje kan ke jing jurep ngila poiswa hampe ha ka bridge shirpi hadin tapat ngila wan sa lumoba ngi poipat sa 101 area hadin 101 area pat ngi wan hadu agni ka point mentah te ngila lap kibun katto kan ki issues ba nakaliang NHIDCL ba ki officials kila kular ba ki kin pendap
kamtam ban resolve ki issues ba ki kisham ki paj ba kawi kalong ba kala khamnya kamtam ru bangi pej ba ki traffic kala pentut ya kajing ya iki kali badru kala wanra ya kajing iki paj ba ki bunsin ba kisham jing lara kile shilong lan kile kinu ki jing tre jong ki kisham chimpor ba bani tang na daw ba khamnya ka surok badru ba kebun palat ke traffic yang mentaski nilai wan ngila don rekan lang bekisnong tengah aingu iborok ki ngongkit kam jang kesnong ki bala don rekan lang bangi te mengi ngila kerpat yu NHIDCL badu ngila request ba udi ban pen kloy ban pentre kam ya kene ka surok kenang ba kan wanra ya ka jing mentoy ki paj ba ko kidon kalian ke NHIDCL su kibun ki issues ba makiru ki syam kibun ki challenges ki problems pengiru na yang jengi ngi kloy ban menyerap yaki banai kanu ko cooperation lan ka jing tre kam lang barki baki don kap